Ka jingther jur uslap ha kini ki RC ha East Jiingkieng Hills District Kalawanra biang ka jingtua khyndew na ulum ha jan ka tunnel ka badon ha Sonapur. Kani ka jingtua khyndew kalajia ha kapor prabaje minstem ha ka khatsantarik ujiliw bat Kalawanra ya ka jing sahkut kali na baro arliang ka surok NH6. Ha kani ka jingjia kam don kanu ka jingjia ka basnosi latno ka jing ka Kalawanra ya ki nongwan na jilla Assam, Mizoram, Tripura, Manipur bat ka jilla Meghalaya. Ki pulit kila pintip ba ka jing penkhut ya ka khyndew ka balatwa kalayat shat. Hakaway pat kalyang kinong shnong ka Sonapur di klapin pau ka jing sngewkhia halor ka jiingkieng ki kali ha jiingkieng Sonapur ka bala banwanra jingma ya ka jingshngan ka jiingkieng. Kilaong kani ka jiingkieng ka day ka bakongsan ka bapinyaso ya ka jilla Meghalaya bat ki benta basharum ka jilla Assam, ka Mizoram, Tripura bat ka Manipur. Kinong shnong kila kintu ya ki bor badai pet ban shimkhia ban le bat ban khang ya ka jiingkieng ki trok ki bakit ya ki mar bakhia ha kani ka jiingkieng ban lat na kino ki jingjia.